Sashi sin pa angkat sobhai pi baro shak sub school joni hagani step. But I know you play ola ai dei ni kala bingila nya mani u lembaga ni YouTube channel. Ban sedang ke sub school joni tu ni play shaki Bible joni sha Matius Sao Pakandai. Matius Sao Pakandai. Ula on dihaki tu adi nadin jogan dengan pelong yapi inong tong ri. Ula on dihaki tu adi nadin jogan dengan pelong yapi kinong tong ri. Dunia play sekitar jiwai kejoni, ga kita jiwai sedang, jika jiwai kita termai, kan number kebal saus pak lan, jika jiwai kita termai, saus pak lan, keberempat, lais pak riu pra, lai riu pra.
ban bengila menyol ki jing sneng jing tu na in jumi ban ikarpa bi atra era ni bengila an shim ki jing sneng jing tu ban pentre ka ma jing long jing jumi ban na asni kna bengila long jing kita jing sha shui sha ki bai pan but to snow you jing karpa ni por ma kilat kang jumi baro ka milale to so see ini na kawai ka por shui pan Aku pengen disimpan, amin. Aku ni kapal pan, ini lumia kijing kejong ni halak kejong kiye. Kapal kelabiang ini begini sedang nak kenika jingnya puli Sabbath School hai kenika step Sabbathon. Paralog bagi para banget kiblai snok lang bat ngi lengba kenika YouTube channel jong balang 7 Day Adventist selaim kra shalong. Yang sengop hai pi saya sen saya kena ke jingnya seng jongi ngit kamu blend don kat bat ngi kat bengia puli naga ketin jong ungi don ke subject ke ba sengau tenat entah ke quarter komno bengin nang ban penlong paralog lane how to make friends of God kedai ka team jong ni ke quarter berok away but akan ni ke singin ya ped ke lesson ke balai lane ke lenong ke balai ke baong seeing people through Jesus' eyes. Ban yoi yaki breu lang ba ki khmat ki jong u Jisu. Lane ban yoi hakarukom kabau Jisu yoi yaki wai pat. Shua begini pa shaktin jong blay. Shua begini yo ki jing hikai. Bat ki principles sakane ka step. Nakarpat ya pi pen sngop hai lech lang bat nga haki jing duai. Au blay kwa jingi bahabning. Hakane ka kelamat ko try. Yuan syame kenika step banai ngo banai ke jingero bat ke buram syame kat bengi penlut por kendiat ban ya pule kenika Sabbath School jongi tai begini ke por ke belengkot ke bengi dan kan ai hangi wei pi wei ke kubor ke men sim jong me ukwa ingi bengin sngau trai nga duai men kta ikrmiang shentor ki jongau shakri barit jong me men kta ke jumut jum perkhat para ke jok por ai beki ki ba ngidon kam banyak peliu kene kapor ken long ki bala persat mensim da meu blai ku blai se jisen kene kalat bingla banyak don kene ke jing ya selok kene gurukom kerteng jisu ngi duai amen ko mangala ong ka lesson study mentah singil ne ke jing puli Sabbath School jongi kene ke step ke kerteng jongka kedai seeing people through Jesus' eyes na ban pet lane ban yo i ya u ya kibril lang baki khmat ki jong Jisu u Jisu arajas nam menshwa paralok prabanget layat lang ba kari Palestine ula im hagani ka perthai kuma phi manga kat borang ya gitu gelenti ki ba pum gelenti ki ba khoro khoram ngiu i ba bunsin u Jisu ya kendo pada breu bapang, breu badon kam ke jing hirap, breu badon kam ke jing hikai. Bat kabe itenat kan long habangi puli ki gospels, ke synoptic gospels, bat ke gospel ke basau lane ke gospel jong Yohanes. Ngio i bau Jisu upet lane yo i ya ke jing long jong ki breu om na kerukom bagi breu yo i you know penban upet neki khmat ki jong ublay from his compassionate eyes. The divine compassionate eyes on the Sabbath School lesson. Te ngikwa hajing sha ni ka singi ban chupet ka ai ka jing hikai ka ba u Jisu a hingi we pi we wat hakini gi singi hakano guru kam ngin la hajing sha ban penlong paralok yiki paralok jongi lane ki bahayeng basam jongi lane ki breu ki bangi kendo hato ka don ke jing ya pher hapreng jongi bat keperthai hatongi bot yaki nuksa ke jong Jisu Christ ngin saya pet kato kat ne hajing sha ki benta ke ne ka sngi na shwa begin let chakata na shukwa hajing sha ban shuban ke ne ka wei pakata ka de kemat pedeng jong jing puli jongi pun sin habu Jisu yo i yu Petros ko breu ba shu shit rahem bit ubreu ba shu kwa ban le ke khlam da perkhat u Jisu klam yo i kan ne jing tlot ke jong Petros pen ban u yo i hu Petros ba ka wei ka sngi u Petros un salong unong elap u bakrau bor u bodon bor
Ubala ban pensapriang ya ke gospel keleng-keleng. Try ke Bible ke pensyai, kumno Petrus ula im ke jingim Kristan. Hadin bu Jisu, ula penbet yu, hadin u Jisu ula train yu, ula hikai yu. Nyo iru ya gitu ki arngut ki sipara. U James baru John lana kasih ki ong, u Jacob baru Yohanes. U Jacob baru Yohanes kidai ki senran ki jong Jisu haba ningkong kidai ki brio hajing sha ki badom riang lana ki badom bit. U Jacob baru Yohanes kini kidai shipara latip baka Bible bagi kidai kita ki kon sons of thunder lana ki kon ki bersyukur ho. U Jisu klami kini ki jing telat hakini ki arngut penban u yo begini ki arngut hakawai ka sengi kin salong ki brio ki ban pensapriang ya ka khubor keleng-keleng ngidang puli ki jing tho jong ki hakini ki sengi ki banging im ngisa. Hat kini ki long tang ki nong tong dok ha. Kidai ki brio ki badon ki jing lanot ki jing telat ki babon. Rai Jisu la shim ya ki. But ula hikai ya ki. Aku bangin siapai kendiat kum ke jing lam prang bat kene kadai siapang ke Mary Magdala. Parang yong Mary Magdalene. Katu kan nong Samaria, lane ke riu kan thai Samaria. Pindapet ya ke jing long jong ini ki arngut lese kini ki sengi ki banging im ngisa la kum kitu ki briu ki wan shiying mani ban ya seng lang bat ngi lese ngin jen lapet ki kmat ki ba per ya ki. U Jisu tip ya kejing telat jongki. U Jisu tip hajing syai kejing bakla jongki. Hendra ya kejong apa u Jisu tip begini ki arngut ki kentai ki don kam ya kejing it ke besisha. Ki don kam ya kejing it ke besisha dena kata kadau u Jisu klempet ya kejing telat penbanu ya terebat ki hadu tau put begini baro hajing syai ki lalong kita ki breu lane ki rishot ha ke pertai Kristan ya gitu spas nam ke beningkong. Kaya ke bangila banyi lembah kene jing lam prang kalong habau Jisu pet ya pi bat yanga habau Jisu pet you no nong pop pet ya ka pop hot u kwa yang ngi bangin kelan ka pop jongi hendrai u Jisu kwa ya pi bat yanga paralok para banget u Jisu kwa ya pi bat yanga hajing sya bangin graduate bangin kiu bangin san bat ju pet nang nong isdang hendrai u pet hang nongin pendap ya kene jing yat lenti jongi. Jesus never sees what flaws we have, but He sees what we can become of in the future. Habang ipet yung gini baro hajing sisang yoi bu Jisu ulong sisya unuksa nagbanta jongi. Para lok hagani kasing atray kani kalong countercultural kani kajing puli jongi kani kasingi ladang ngidai ki Kristan, ladang ikam ngidai ki Kristan, ngatrai mencem tayo ngilai pet kumno bengila banlong kita kiba winsome lana ki brew kiba kloy lese ban kring ino ban ya keren bat ngi ban ya penlut por bat ngi. Kene ka singi ngin ya pet kumno Jisu la pet gini ki brew bat kumno Jisu hajing shisha ula penlong ya kini ki jing ya shem kanuksa nagbanta jong pi bat jonga tuan siap pulih kini ke dekat kan mau sot ya kini na ke kitab na ke gospel kat kumu Matius kelenong ke basau bat ngin pulih ke dekat ke bakat kendai kini kita ikentin ha ke bau Jisu lakot igitu ki nong tong dok ha dan ki senran ke beningkong jong wa ulaong te haki do ale nadin jonga dengan penlong ya pi ki nong tong amdai ki nong tong dok ha ban ki nong tong briu Jisu ula ban hikai ya pi bat yanga bangin sedang nagakti kaba kakti kaba jabo hado kata ta hado bangin asan ngin nakiu bat ngin along ki rishot nagabenta kakam ke gospel jong Prabanget lada mapiut mangai ngelayo pediang ya kijing maap kijong Kris atau kamdai ke kamram jong pi bat jonga bangin ya pertobot ya hai kini gisingi ki bangingi im ngisa benta ngin ya pai syak benta ke beningkong kijing tok khana pang to matla ubarti mayas ngin ya pet balai bu Jisu
balai bu Jisu hajing sha ula pendon kam artli ki stage lane artli ki rukom penkia yunu breu tuan pulih kendiat bangin yo ke background Marcos kelenong ke bapra kada khot ke ba ar puar ado ar pun riu tongan pulih Marcos kelenong ke bapra kada khot ba ar puar do ar pun riu ki kentin bang kom ne ki wan ru sha Bethsaida te ki wan lam yala te ki wan lam hau yo ba matla bat kia kerpat yo ban kta yo Talmud ki don ki breu jing sha ki balawan ra yo matla sha Bethsaida But lawan lam hu Jisu but kila kerpat yu Jisu bun kta yu namar bagi nget bu Jisu ulak ban penkia yu ne bamatla. Khot babot kong. Te haba ulabat ya utau bamatla halaga kti ulai lam no ya u shabar kata gasnong. But haba ulabia hagi kmat jong u but ulabo ya gikti hau ulakeli ya u. Meyo i AA haba ulakmit te ulaong ngayo i ki briu kum ki ding bagi yat khadap san gong hadin kata ulabo pat yala kakti hakikmat jong u bat ulapen kmit ya u te ulapen bha pat ya u bat ulayo i shena ya ki aka baro bat ulapha ya u shalayeng udaong wat rung satya sha katu kasnong dan katu kat ni ki bangakwa ban kedau hang ni uniu bamatla uklam wan hidalade shu Jesus Christ uniu bamatla I kumu klam don kata gejinget bau Jisu ulak ban yarap yu penban ki paralog ne ki beitho yu ki lawan lam shu Jesus Christ bat ki kerpat yu Jisu bun jukta halor ki khmat jong penban u Jisu uklam le kata Uyalam yu shabar kesnong, ulabia agi khmat jong u, hadin ulabia agi khmat jong u layu I berngut bernget, sila jan long kum ki khmat jong angai I berngut bernget, wadagi khmat ru, Henry uniu breu ulay tu Jesus Christ ngayu I kum ki breu ki yat, penban ngai I kum ki ding ki bayat, ulay I ko ophthalmic disease lane ke jingpang khmat, kabababon wat hini ki sngi ki don, ya kene ke jingpang. Andai ke bakongsan hang ne kalong. Hadin buniu breu la plagom tau Jisu la shimyakti barulakta. Kene ke jingta ke baar. U Jisu la shimyakti jongu barulakta. Bar hadin bu lakta uniu breu lai I kedar. Kala syai kedar kata ke jing yu I jongu. Baru Jisu wang wat num let shok syakatu ke shnong ke bamut. Jisu kwa uniu matla baon Saki let's say ke kambak ko pala ke bola lek na ke bentar jong u. Hot ngimtip ke bajia you know umat la bo Jisu lapan kia Bethsaida. Ragi don artli ki verb hagane ke jaka hagane ka bentar ke bengalai pulih. Kawai kadai bawanra lane broad ke baar kadai begged. Kini arngut kini ki paralog jong u kila kerpat yu Jesus Christ. Hendak syua bikin kerpat yu Jesus Christ kila wan ra yu ni bamatla. Pat kyong syukta yu namar kila yoi. Ya ka bor ke jong Jesus. Kidon ki briu ki besyukta ya ka remiang jong ke jan pong ke jong Jesus kila yokot. Kum ka tu ke briu ke belah pang da ke jing place nam. Da ki bon snam. Ke jing hikai hang ne ka long. Lada ma pi bat manga ni wan ra ya no da ke jinget. Kitu ki briu ki bangi wan ra shu Jesus Christ lese da jinget jong pi bat jonga. Kila lese ban itu yu Jesus Christ but da kita kitap niang ki bangi ai habaning kong. Kini ki briu kin he kin san but kila ru hajing sha gwe ga sngi. Ban long. Ki nong yalap, ki nong hikai, ki briu ki ban pensapriang ya ke gospel ke jong ublay. Artli ki bu Jisu le hang ne ningkong ubia bandai ma pi manga bu doktor ruang tongan bia ki khmat jong pi wat la ki khmat jong ai ki lom ne la do doktor banga ngalet ban sim dawai le se ong to ai ngan bia ki khmat jong pi pi bin yok kot hatong ngin tre ban sha yu ta bu yu doktor bun bia hangi ngam tharai ra
Rai hai imat ke evidence ke pen I bakan ni ke dai ke initial faith lane ka jinget ke sedang ke badang shu sutit let's say ke badang shu sedang ban mi kitu ki spek ha ke jingim jong ni bamat la ban hadin bu Jisu lakta yu kelalong kum ke certification bau new breu tip shisha bu Jisu Christ ula ban penkot penkia yu cái ba ngas ngau tenat nang ne kalong ngila ban kali gejing kali cái gejing hikai ka bengila ban yok leng ba kan ne ka gejing ethok khana arteli habangi pediang laneng yok pediang ya gejing it kejong blai habangi yok pediang ya gejing ai kejong blai teng ngis ngau hok syawa palat hagabangi pet yu wei pat unong pop bo ulong kham pop ban ya pi yanga kejing hikai lang ba gani ka jing puli jongi hagani ka step kalong ba teng i don kam ban sngung ho ya kejing klot jongi rukum jo bat kumbu Jisu lapet yu neu matla degi khmat ki jong u ula kwa ro jing syaban hikai yu neu matla balada ukwa si syaban I kedar uhab ban ya rengkat bat u hoi teng ngi pet yi Gibril ngiu I pen ban ki ding bagi yat aja ka bengin yu I ya ke jing im bakini Gibril ki Hashem ha ke jing im jongki teng ngila shu ya keno lan ngila shu ya presuppose lan ngila shu ya tharai bu tau long kum ta kata ka long kum ta ra ngim tip ke jing im ke bakum no kini Gibril ki Hashemนี่ก็จริงๆทุกขณะก็ไอ้มันเสียมอย่างง่าบัดงานเงี้ยสเข้มก็ได้บัดไอ้มันเสียมอย่างพี่ปรล็อกประกาศบางอย่างดอนหากนี่ก็ประเทศงี้ได้บัญญัติอีเว่ยแล้วดอนมโนและเสบดอนก็จริงตลอดงี้ได้บัดไอ้ก็ทับยังจงอีบันเล็ดบัญญัติยากีแต่ก็จริงเงี้ยจงอีและเสกิตุกิบริวกิละบันย่อยากี introduction ก็จริงเป็นอิทุปัตตุตาเมสไซาJisu ChristจงอีRai ka joka por shwa bangin yo ya ka jing yo I ka bashai shwa bangin san le se ka jing tip jong I pang Jisu Christ ngi hap hi ban ya leng ba ki stages bangin he ngin san hot ka jing san jong pi ka la ban phe na ka jing san jong a ka jing san jong a ka la ban phe na ka jing san jong pi Rai ka ba kong san ka long ha ka no ka level ka bangin I don ngidai wan persyang ban ya betin ketilang reh kini gisngi pra banget ke besngosi kalong habangiyat ngiyeng keleng habangiyat ngiyeng keleng nyo I kentup manga ma piru kumjo ngi dang kuslai yalade jaka begin kuslai yiki wai pat kini ki belawan ra yu new bamat la ki lalong kum ki introducer ne ki nong panito you new mat la shu Jisu Christ ngir la ban long ki introducer ngim long ki nong elap let's say ngim long ki nong hikai ki betbet ngim long let's say ki bru ki badon ki talent ban rai ban tem kum ta ter henry ke talent ke bingla ban wan ra you know shu Jisu Christ ka dai ke talent ke bau Jisu bo ke dono jong pi bat jonga ngi shu don kam ban ngap ya kata ke sur ke bakwa ban hikai yangi ya ke lenti ke bangi ngidai banyai ini poi syuk bentang ke babut bangin ya pet kumno Jisu la pediang hajing syai Gibril kiba don kijing ya per jing mot batu aku ke liang la pipet hagitu ki po jong Jisu Christ ki jiu bat ki Samaria kim ju la ban penyadai Kijiu bagi Samaria kim julak ban peniadai. Teh ka wei ka sngi. Kani gila ban yo I. Let's say leng ba ka jing puli, ngai pilai puli. Yohanes ka lenong basau. Ka khot ka balai dolai pusau ka to nong Samaria. Ka balawan kam ban sngi ban tong nakata ka pong bagi bru kijiu atong. Hoi ngalai tu pi kijiu bagi nong Samaria kim ju ya dai jing mot takadau kijiu haba ka serngeu jong nong Samaria let's say ka wan hap halor kamet jong kat budang nya jalanti sengkin haban let sying haban sum ban sat nomar ki nyau bagi nong Samaria ki dai Gibril ba pojat Gibril ki ba jabok bat Gibril jing sha ki balak ban pentngit ya jing long jong ki henrai hang ne ngim I ka wei
kam day bunong Samaria ulong bertengit penban utu breu batrai bu tei upentengit yau utu hajing syau day breu ubakam tengit bani utu nong pentengit ngi gani gajing itu khana ka ong bahwa Jerusalem kadon ka rukam mani oi kidon kileng do Jerusalem rai jo ka por Samaria don uneu lom Gerizim habakia mani pagadong temple hang ta kini gilong artli ki conflicting ideas sakitu gi por but dei nagane ka daw jing sha gi jiu baginong Samaria kim daya ngobha bandon jing dei rai ki nget kinong Samaria ki nget hagi katto katne jing sha ki jing tho ki bakhoi ki nget ya katora kum ta ter ho ya ka we galiang i bagi jiu kim ya jo ya jan baginong Samaria han rai jisu ula trei ha ka counter cultural way haguru kom bani kendu iki brio ke jaka bagi gidon takadau kat bodang yai bagi senran kelai tangan ke jing tu khana gong kelai lech ban yet bam ujisu la lech chaka nika pung bat ula syong hang taha pung ujisu lai kendu iki nika brio ha ke jing don kam jongka lari pipuli ke jing tu khana ke jing tu khana gong ba ujisu la tep bagi nika brio ka don sangut ki tengah bat utengau bakaya sa rengkat hak kemat bu Jisu we kendo batka dai tengah jongka ngai sem kene ka breu klaya shem ya ke jing shem ka besngausi ke jing im jongka ka persang let's say kala yo we tengah kam yo ke jing ka let you we kam yo jing hoi kata kam dei bandai ka daw jing sai ngi bangin ki tengah ki bangila ya tho ki bangila ya tho shong korem ngi lai smai hakmat ublei rai ka ne ka breu kala ya shem ya jing ya shem ka bu Jisu hi ula ban sngo tho bandai ma phi mangang inong ok ni ka breu ba klim kambit ha jing sha ban wan ban ya manilang bat ngi yo ngi tengit ka malong ki jiu rai Jisu la shong harut kata ka pung kat ba ni ka breu kala wan nganget scam ka ni kala ban long ka breu ka po ni ka po tam wat na pedeng kinong Samaria takadau kala wan hadin bagi breu barok kala dep pantong Kalai kendo yuni urabai but ujisu laong ai yang nega breu kayas ngau shishon ujisu ong lada day padi nak kebangangan ai panom sliang sho nega breu ngait scam kadon kakord kabo Jisu ula yate rengkat bagane ka breu la ne ka jinga sngoto ya ka jinga sham jongka kala kali persya yu Jisu ko mem don watang ka borti kumno mentong ya ka nagane ka pung rai hadien bu Jisu ula penpau ya ka jingim jongka hade ya wai ka ne ka breu ko ngune ulong shisau nong itu lo pau breu ba per breu ba tip lut chapang jonga Oi pra banget oi paralok ngim don kam ban tip lut chapang ki breu kumbu Jisu tip teng kini gisngi ke bangi ngisa ki don ki bakam tip kam ba shu ban yutu try met hajing sha ke jing im jongki ke jing tharai ke jing pause ado bangim la shu ban batai rai hang ning yo i lembaga ne ke lenong basau jong ke gospel Yohanes ba Jisu lai kendo ke ne ke breu haga kelep mat baka don kam ya kejing pediang pat hadin baka lami nak ni ke jaka yo i baka ni ke breu kelas sedang ban let ban yalap keleng nga syukwa bangin yapet kumno gini senran hajing sha kila kumno gini senran kila ya le habo Jisu ula kren supang gani ke breu ngin yapet ke rekod kebaat penyo bat lai pusau Yohanes sau art penyo bat lai pusau to hamar kani kisenran jong u tan hamar bu ladep banyak keren bagani gabriel hamar kani kisenran jong u kilawan ru te kilai sngo kendit ba u lai keren bat ke kenthei kam dei tang namar kalong ke kenthei ban kalong kenong Samaria Hoi gitu Gibril ki kenthei kim ki
haga culture gitu gipor ki kan thai jing sha kim da don hok ha ki im lang sa lang ta ka daw la ki ui ke ai la ki let ha jing sha ban long ki witness ka witness jong kan thai jing sha kim ju priangแต่กันนี้ก็บริวกองกันนี้ก็ทอดกองหามากันนี้กิสันรันจงอูกิลาวันรุเตกิลาสงากันดิดบาอุลาเกรนบากกันเทยเป็นบันอมดอนบักลีกันนี้แกเอเมวาดลันเนบาเลยเมเกรนบัดกากิลาโยอีกันนี้เห็นไรกิคลัมกลีเอยูจิสุคริสก็ทอดบลายพุทธาวกองขอดบลายภาษาของอุจิสุละองฮักกีจิงบนกีจิงบามจงอาลองบังอัมยอเละกีจิงบามจงอาลองบังอันยอเละยากมอนอุตาอุบลพะยังอาบัดบังอันยอเป็นเด็บยากคำจงอูngay sekarang habu Jisu lay keren bagan ni Gabriel kini kisendran kijong Jisu Kris kila perkat balai bu Jisu haban delej ban keren bagan ni kanong Samaria harut kata kapung rai Jisu latip ya kijing buat jemperkat jong ini Gabriel lapan pai pad wong ba pi tangan pi lejit ya kabam rai ngat tangan bangan yo ban pen im ya Gabriel ki balai Hashem kijing Hashem kum kani kanong Samaria a lesson in acceptance. Prabanget hatong ngi kloy ban priang yano. Kiba mapit mga ngi tip let's say pangajing im jongki. Hatong ngi kloy ban let ban yadwai bat kum kita gi breu. Haga jaka begini keren shadin jongki. Hatong ngi kloy hejing sha ban keren ya kababha shapang jongki haga jaka begini keren ga ege basneu ke jinglong breu kalong kaba sengau tamula bah ngitip ya ke bah begini banle rangi sengau tenat barabor ngi sengau tenat barabor banyak keren bat ki breu syapang gijing tlot jongno yo ibu Jisu tip ya gijing tlot jong ni ke breu rai klempet ya gijing tlot jong ka pen ban upet ya ke bagan ni ke breu ka lak ban long hagi sngi ki por ki ban sawan u Jisu lasdang nagajaka ka ba uudon Jisu lasdang nagajaka ka ba uudon bat ngin ya pet khandiat nagikam ki apostle ka lenong ka beningkong ka khot ka ba pra ka ke jing hikai ka ba Jisu kwa ban hikai yangi iwei piwei Jisu kwa ingi bangin kendo iki brio nagajaka ka ba ki gidon adon ka principle na ka jing hikai ka Bible Kabangila ban Shem nagi kam ki apostle ke lenong ke beningkong ke dekat bapra ki kentin ki paong kum ni Henry penyo diang ya kabor onda lawan man sim bakoi happy ba pen long kinong pla yanga ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria bat haduk bakut ke pertai pangwet teng-teng ngi perkat ya kalat bengin yok banlet sesiliang duriau teng-teng i perkat ya kalat teng-teng bo blay un ai ngi le se ka kam ka bakrau ka bapau ki breu kini tho ban ngai ap tak hado bengim yok syuk ya kum kata kalat hang ne ka jing hikai ka bu Jisu hikai ka long bagi don kam bani kenduk bat kibreu hagajaka ka baki gidon kakten jong play yagi senran jong u laai ka hukum laneka jing patha bakin lech ban sedai ka kam na layeng la sem na Jerusalem hadin bagi dap ka kam na Jerusalem kin lech Judea hadin na Judea kin lech Samaria hadin ka Samaria kin lech ka bakut pat ka perthai ka gospel naduk bakal sedang kalayat satlak ka perthai gini gisngi rai hato ngi dang don ya kene ka principle ka jing im jongi bangin ya kendo ya kibreu ka jaka ka baki gidon ka jaka ka bangi gidon Kini jing Hashem jung Jisu Kris sulai Hashem gini gibreu ha jaka ka baki gidon Yohanes kelenong beningkong ka khot bat sau pawei ha jing Hashem jung Jisu badu Andrew
Marsnya sengau ke surga jong Jesus Kristus Andrew kelam yang ke jaka ke bau ladon. Penman lalej ban yit you bersipara badu Petrus. Lalej ban khot you Petrus. Ban wan ban pet you Jesus Kristus. Yohanes kelenong ban riu ke khot ke basan hado khatway ke keren pat syapang ke jing Shem jong Andrew. Hakatu kelenong ba keren syapang ke jing ai bam ke jong Jesus Kristus ke tu kisan hajar ngut. U Jesus lah hikai ki bri ke lawan ban sngap you. Kibriu kila syong lajan barok si sengi ula kus ladon ke jing kuslai na ke bentang ke bam ke di jong ini kibriu ula keliu Philip long lesel rengi trei barok si snem ru nginum la hajing syah dalai rem ban ai bam yakini ki belawan ban sngap Henry Andrew ke ai ke basngau tenat ke long ba Andrew pet ya ke ai ke basitam ke ai ke bae Henry ulong introduce so kwa ajing syaban introduce le ban yo i bagadon kalat ajing syaban train no jakau la yo i le kendo ini u khana belawan ra santli ki pu bat atli ki dok ha hadien bole yo i ula ai kini ki jing bam chu Jesus Christ pitip i jing thok khana kai ka bajia u Jesus ula ai ya ka bam ka di paho pahai ibre galai bam kedang Internet hang ni kalong ba u Jisu lay kendo ba u Andrew ha jaka ka ba u don u Andrew lay kendo you besipara ba u Petrus ha jaka ka ba u don u Andrew lay kendo ba u new khnarit perkhat ma phiu new khnarit u bam poi perkhat ba kata ka bam ku ju kan long ke jingker khun ka benta jong baro ke be don ha tu ka jaka ban u Andrew la long u breu Ubalay kendo lane ubala pen itho you know Jesus Christ shiki babon hai ke Bible kam kran shibon shapang une reurat ba jong Bible Henry ke bang yo i ka long balang ba gini ginuksa hatol mapi manga ngisngau bangim don lese ka talent ka bor bangin lay hatong ila ban chuan ra ikini ki breu ko mo Andrew wan ra ban pen itu you Jesus Christ nyila ban ong ban ai Bible study yo ban hikai yo don na pedang jongi bong bam la ila ban non kum kita ngam la ban len re pila le se ban wan yalam you know she Bible study ban ban ye puli bat no ki banang ban puli meeting people where they are u jisu lai kendo bat ki breo ke jaka ke ba u ba aga jaka ke ba ki lai don Akwa ngini pai no menta sya ngilawan sya kebakado prabanget paralog hatol ajudon kipor ba pisham jing ban yakran ban no ban yakhana ban no ban penyadai ban no la ban dai habalang hayeng hasem hayem lang salang ke pijule barabor adu ya ju tei nang ning ngan ya no nang tei adu tei kren hagat tu rukom ngangan persyang ban wo daw dong yu Kene ka sabat school ni ka sengi ka hikai yang ikum nongin le bat ki breu ki bangim la ban sngau thok la ni ki breu ki ba ni ki ba shitam ki ba rendang jing hikai ka baning kong kalong i dei ban sngap ya ka jing kren jong no breu kan ngot nanging i don ni ka bor ban sngap ne la shong san minute ngila ka jum berkat jung i ka ya no shano tu breu dang kren nang i thok jing thok khana ngim ju pej mar khmat bat tu breu bangi kren Attention, listening is the key to win difficult people to your side. Lar pi phim long ubreu bakloi ban sngap, ka breu ka bakloi ban sngap, ngani thu pi ki jing ki yang hakmat. Sakai sho ka sabat school ki hikai yangi. Baba don gino ki breu la se ki bangi ngimla ban don ka jing dei ka bajan. Shong bat ki ha pi sngap keli jing keli ya le ban tip sho spang jong dei ban keli jing keli lorni pen ban ki jing keli ki badai bat ka jing kot jing khia ba kan jaman sim jong itu ki breu ki ba pitip ki don ki jing shem ki don ki breu jing sha ki badon ki attitudes ki ba compare ya ka bangi ngimla ban puli Henry la dangi ngila ban long ki paralok jong ki kemu Jisu la long paralok Matius kelenong ke basau khot ba khat pra ba khat khandai kat bola khot yiki senran ki baning kong jong u Jisu klam ong ale wan ngan penlong i piki nong tong breu
ban haswa bu nong bangan long pi nong tong breu ong alewan ngan train ngan hikai pi kloi ban shimpor ban train yano hapo jong pi ne pinum la ban te la kam ki jing mu jim berkhat jong pi pinum la ban te la kam ki jing mu jim berkhat jong pi namar pim don ya ka bor ban yai sha ki nong hikai ki professor nga da ai kuble ki namar bakini trai bakino hikai bakini trai bagi kena school kamlong ga basuk. It needs patience to work with someone who's difficult to work with. Ngatrai habang trai but no breu bangi shitam let's say ban ya mirjang mot lane bangin ya ngotho ya ka bangi kren ngidai ban persyang ban pet yo Jisu kumno Jisu le Haka Gospel Lukas lenong bar pulai ke khot balai khandai do sau pulai ngatrai pia tip lu dia kane ke jing ya kendo jong Jisu baru to u takai halo ding pna Jisu klem don kam an yalap yu ne breu u supen I jing long babha jong u long bagi tin bukren that moment on the cross turned the thief's life forever. Kato ka klub mat halor ding pna kalapan kalai ke jing im ke jong uni u nong to la ne uni u dakat chi sen chi sendan u Jisu lapet yu ne ku mutau balak banlong u wei ne gi khon ki jong ble ki hima ke jong uta dau Jisu kula ro de shisha ke ne ke sngi pin long bat nga paradise prabanget ta don no breu le seu ba pi him la ban ya merjing mot ban ya dejing mot dwai na banta kita ki breu lat pi don no breu le seu bam la ban le bha ya pi dwai na banta jongki ngi don kam prabanget ban penlut por kumbu Jisu la penlut por haga por men step stengsenya ka por go penlut kalong badu blei pa jong u takadaw ngiyo I baga jingim ke jong Jisu wat hapdang jing tenjo ki babon ya ka bam pi manghang ilala ban ya hap rai Jisu ulapan I ban ya kenuksa ka babha ngi wei pi wei ngi jam sakmat ke kerukam ke jong Jisu dan ke kerukam trai ke jong Jisu habedai bat ki breu ki ba rendang meeting people where they are ban ya kendo bat ki breu ke jaka ka ba ki don Jesus had church growth eyes. Jisu don yagi khamat ki bala ban yo I kalat kerukom kumno ban penhe pensan ya balang dei tang ha jing bon pa en rai ha jing san jongi do khot balang. Numbers is a crunching game. Number crunching. Along the way nagi kam bagi statisticians ki ju ya tray. Lekai bat ki numbers. Kam ke jong blai kam dei chapang in numbers prabanget ka kam jong blai ka dei chapang itai wei man sim iwa pediang ban bot yu Jisu Christ. Kamat ke balai Jesus had church growth ears u Jisu don yagi skor ke balak ban sngow yakalat hakaba ka balang kalak ban san ngilak ban don ki khamat ngim yo I ngilak ban don ki skor ngim yo sngow balai nomar balai se ngi kwa ban le ikamon la jong jongi prabanget ngi im hagi por ki bejenjar ki por ki beshitom ngi tip maginon kam ban pai shu blai le ka abangi tip maginon kam ban pai shu blai ka don bet kani ka ladi ka bawan be khmat jongi barobor bat ka penrem ka tan no ingi shapa tongin kan mau gini ki rukam ki jong Jisu Christ ada Deu Petrus Andrew Jacob Yohanes ke Mary Magdala ke longkme Samaria kini barok lang ngiu ibu Jisu lai kendo yaki ke jaka bagi kidon ulah keren ya kerukam keren ke baki kila pan soto dai dengan ni kadau kila long kinong bot kijong Jisu Christ bakado ngasukwa ban pai syagane ka mat baong sensing providential opportunities. Teng ublay udon yakalat ban
เป็นยากันโดยาพีบัดโนฮัตโตพิกันรันดินเต็งอุเบลกว่ายาพีเป็นแกรนิกันโนก็คูบอร์พีกว่าบันเละกับมอนละจองอินยาเป็ดกันนุกซานูปอลบันเละสิงินเป็นกุดน้อยกันนี่อาร์คอรินกลนองกับอาร์คอรินกลนองกับอาร์ขัดกับขัดอาร์บัดขัดลายอาร์คอรินกลนองกับอาร์ขัดกับขัดอาร์บัดขัดลายกินี่ได้กันตีนจงอพอสปอลลัทมูบันเละเชตรวัสฮาบอลเละฮากันนี่จริงเละจงอุชตรวัสลัดดันก็จริงทูบันยากันโดอีกปราบเงยกิบันฮักตัวจักรคำตั้มอยู่ติตัสเวนิกรังบะจงตัวกชนองบันเป็ดเกยกับเจียเห็นไรบันตางาลวันชัตรวัสนักบันตางกับ Gospel of Christ บัดฮาบาลปลีก็จริงคังยังอุตรายฮาบาลปลีก็จริงคังยังฮาอุตรายงามเชมลายสุกมันเสียมบะเลยมยสุกมันเสียมบุคลามีกันโดยูติตัสนับงามเชมยูติตัสปราบังเกจงาเฮนไรดากบาคุบเลยยากีงาลเล็ดเนาะชามาเคโดเนียเลยกันโดอีกัตโตกัตเนวไหลคุบเลยยากีมันเสียมจงเบลเลยลำอยู่เปโตรัสอยู่ปอลบันเลชมาเคโดเนียบันเลชบันยาลับงิติบกับเอกกรรมกูบุปอลลัตเรย์ให้ยุโรปนะมาเคโดเนียละเล็ดบัญญัติบัดชิบูนกิบริวกิลาติบชะพังนิวจิสูบหากไว้กับสงีอุไลเละประชาหากไว้กับสงีกินองโบจงอูละเป็นชิตัมเงียมติบยากลาดกับกบูเบลวไอกิตีจงอิงฮับบันเป็นชาสกอร์กับสูจงมันเสียมบักโคตรปราบเงยหากจุกรุกรรมกุมบูฟิลิปอุลาเละมิลาบันปุลีก็จริงทุกขณะพังฟิลิปบัดอุยุนักน้องอิโธเปียหากกรรมกี่ปอสกลน้องบัพรากระขัดกับอาร์พอเฮนริโอฮัดโอไลพุพราเตอร์อุนยุนักก็ดังปุลีกับไบเบิลสงโธมันซิมจงเบลลาเล็ดบันแกรนูฟิลิปลาเล็ดกุมกัลเอร์เลยกันโดอยู่นี่ตามว่าจริงสเตนกันแล้วลาเล็ดบันกันโดอินิวน้องอิโธเปียฮาบอกลาเล็ดบันกันโดอินิวน้องอิโธเปียกิเลสปุลีกับไบเบิลสงโธกับไบเบิลจริงกลีปัดกะล่องกับเอกับบักขังมันเป็นบัพติสยังไงฟิลิปเราเป็นบัพติสอยู่ในน้องอิโธเปียมันเสียมจงเปลวละบัญญัติลำยาพียังไงปราบเงยละดังงี้กลอยละดังงี้กลอยละดังงี้ละให้จิงชาบันเป็ดยี่เวดกิขมัดกิจงยิสุคริสละดังงี้ละบันเป็ดยี่เวดกิขมัดกิไปอิสันเอกุมูยิสุคริสเป็ดยังกันจิงตลอดจงอบริวเป็นบันเป็ดยังกันนูรุกอมไปกินกิบริวกันสลองกันนูรุกอมงี้ละบันอย่ารับยากีให้จิงตลอดจงกีบสงสิเอกประเทศคริสต์นี่สงิงสงตนัดให้จิงชิชาบันเป็ดอยากจิงลองจงกีเวบันก็จิงลองจงอาจงพีกับคำสนิวชุบันก็จิงลองจงกิเวปราบเงยปราล็อกมีดอนกรรมมันกลากระกอมประคัดจงงี้ลาดอนมโนป๊อปบางงิดบดอนฮับแดงจงงี้ได้บัญญัติอย่ารับยากี้ให้จิงชาบกินพายเนาะนักต่างกับป๊อปกุมบูจิสุอุลาเล่บันยากันดูบัดกี้ให้จักรบักกี้กิดอนบันฮิกายยากี้บันลองกิเบยชานี่ดันการบันเป็ดดิขมัดกิจงยิสุคริส providential grace is a grace that could have only been showered by Jesus Christ กจิงไอเอกับกันจาบเลยกได้กจิงไอเอกับละบันวันตั้งดูยิสุบัดยิสุฮีละดังลับยังกจิงไอเอละดังลายย่อกจิงมาบเอหัตถงิมคลอยปัดบันมาบยกิตูกิบาแพรนังงี้กิลาบันลองกิบริกิบาชิตัมcomo Petrus, Jisu lah ban yatrai tengah bad raya bakut ngiu bo Petrus long shisha nong yalap baklan bor. Tongnya dwai ni kapor kat bang penkut kan ni Sabbath school in dwai nak benta kan ni jingkan show. Ka bangila yok lum hang ni yang mane bat nak benta jingkan show bangila lum ki yang sam jongi. Au blek pa jongi bahab neng kublai shibo ni kan ni Sabbath school kan ni sngi ka bangila nang kumno ngin pet yagi beri ke batlat ki bapap lang bagi khmat ki jong mai namar bangi long ki bakham bidor ban yaki ban ngilong ko maki henrai ngi don ka mandate bakata ka long bangin
let banyalap ya kubor jong me try ngi dwai men don mi prabanget ki paralok ki blay snot lang bat ngi lembaga ni ka Sabbath school men kerku ki man ai bor ki ko try gin la ban long ki rishot na banta jong me haga snong ka baki ki shong ki sa haga jaka haga yeng ka sem ka baki ki don kok pa jing bahab neng haga ni ka por ya rap yang ngi bangin namlong ki basarong ya rap yang ngi bangin namlong ki bakhwan la de ki basu perkhat tangi ki jing mentoy la de ban ngin long ko mu Jesus Christ ubala IT lut nadong shadong nagbanta jongi way pi way baduk beruspa container rang uba Greek neu Jew u Jesus lawan banyap nagbanta jongi baro kerku yang ko try kini ke Sabaton but I begin shem ya me hagi singi ki por banwan ngin nang san shosho kana ngin la banang kring shosho ko try ki babon ki bampat tip ya tin jong me ke jing shisha jong me kerku gini ke jing ai ngo jong ir kene ke por pendon kam ya ka ha gospel jong me ta be jing ba ke jong Jesus Christ ke jing ai ke jong u lemba ke jing ke banadok ki bam jukut jong pa bo blay ba ke jing selok men sim ba khoi kini lai hu we ke jing long blay ke long lem ke long rengkat bat ngi we pi we na dok kene kelep mat chdo ki ata bam jukut amen prabanget paralok ko bless you bon ya ka por jong pi in se kendo biang ka wei pat ka tayo pat ngangait scam ngin don ki program ki bas ngau tanat